15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ki arngut ki belasya siat yap hak step senia khat wei terik jeliu arjar pun riu layo jingtep baki dei ki nong elam jong kakuki Baptist Church bat kini ki arngut ki lasya siat yap hak ken hun ki runar rasuloi baklain bor ki belah yartma hasnong kultuk kamjong district Kajala Manipur katkum kejithu jengki pulet laong baki runar ki larung syakatei kasnong hakapor kumba sausi teng step bat siat ya ki nong snong bat hadien kani kila thang ya ka yeng mani bat bon tili ki yeng hakatei kasnong kabodon hajan uput sambat ka Myanmar ki arngut ki balaklat ki long ulet minlun hokep lifesan snam karta ubade uhet dikon jongka kuki Baptist Church bat ulun mithang hokep arpulai snam karta ubade chairman jongka youth fellowship kabalang ki pulit kila register da ka mukul sumoto halor kani ka jingja hanrei hadu menta ompat la ban ithu yaki bidon kti hakani ka jinghiar thma langet bakani ka jingsha thombor kala bandon ka jinde bat ka jingklumar ka banang jur hadien blalap yaki medyap jengkin reungut kinaga ki bala syara bor na du ka khalai terik jemang arjar arfun riu ka jingkanat kala sedang hadien belaingut gidkhot jong kathat au Baptist Association India la syasiat diap hakang pokpi district hadien kani palat sanpongut ki brio na ki jai ben riu ki bapersya kila syara bor bat bon na ki la pelait no ka khatsau terik jemang Henry khatsau ngut ki kuki bat nyongut ki naga ki sa hakajing syara bor haka khandai terik jeliu arjar pun riu ki kenhu na naga ki la pelait ki khatsau ngut ki kuki ki balara bor dak bakmi inti ba on pelait pat ki naga Henry hakasi balang lalap ikmet yap jong riu ngut ki naga kentup arngut ki pastor kebala penmi ya ka jingbitar pat ba ka Eastern Kuki Chief Association EKCA kala keno bagi dikhot jong ka Eastern Flank ka kenhun le no na Myanmar ka badon kti hakani ka jinghiar thma ka EKCA kal ong baki runar kila thang hadu nyotli ki yeng kentup ya ka yeng mani hasnong kaltuk ka Kuki Baptist Convention KBC kala penrem jur ya ka ni ka jingja da ka baong baka dei ka kamle no persya ya ka balang KBC hakultuk kila kedoru baki arngut ki balaklat ki dei ki nongilam ki batrish tom bat ki bayai ne hakjing sakri balang hadien balalap ki mediap jengkin riungut kinaga ki jingi ki kanat snam kalami hakathan bat babun ki nongsang snong ki dei ki jat ben riu naga yong kau so song ko yong ko ho ni bulu ve nai tin ka ko ka ino hal kit na ve hey ha hai ti bab jingai hen ko ke mangai ta ipiti tam ve ve ho ha ma mai hen ko he ka ko mi an thing yo ham thing hi lo lai ham yang kai hi lai ye Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya